Ka jingpule na kitab Jingstad, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba hynñiew. To ïeit ïa ka hok, phi ki nongsynshar ka pyrthei. To pyrkhat ïa U Trai da ka jingbha, bad to wad ïa u da ka jingshisha ka dohnud. Naba la shem ïa u da kito ki bym buh ïa u ha ka jingtynjuh, bad u pynpaw ïa lade ha kito ki bym artatien ha u. Namar ki jingpyrkhat ba kynriang ki pynïakhlad ïa ki briew na U Blei, bad haba la tynjuh ïa ka bor jong u, ka pynrem ïa ki babieit. Namar ba ka jingstad kan ym rung da lei lei ha ka mynsiem ba shukor, lymne kan shong ha ka met kaba shah teh mraw ha ka pop. Naba ka mynsiem bakhuid bad kaba beit ka her ïap na ka jingshukor, bad kan ïeng joit ban phet noh na ki jingpyrkhat babieit, bad kan sngew lehraiñ ïa ka jingwan ïajan jong ka jingbymhok. Naba ka jingstad ka long ka mynsiem ba sbun, bad kan ym pyllait ïa u nongbeiñ Blei na ka pop jong ki ktien jong u, naba U Blei u long u sakhi ïa ka jingsngew barieh tam jong u, bad u nongpeit pyrman ba shisha jong ka dohnud jong u, bad u nongsngap ïa u thylliej jong u. Namar ba u Mynsiem jong U Trai u la pyndap ïa ka pyrthei, bad kata kaba kdup lut ïa kiei kiei baroh ka sngewthuh ïa kata kaba la kren. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 139. To ïalam ïa nga, Trai, ha ka lynti bymjukut. A Trai, me ïit ïa nga bad me ithuh ïa nga. Me hi me tip ïa ka shong ka ïeng jong nga. Me ithuh ïa ka jingpyrkhat jong nga na jngai. Me peit thuh haba nga ïaid ne nga thiah. Me tip lut ïa ki lynti jong nga na dong sha dong. To ïalam ïa nga, Trai, ha ka lynti bymjukut. Hashwa ban don ka ktien ha u thylliej jong nga, me tip ïa ka, ko Trai, na dong sha dong. Na shadien bad na shakhmat me khang dong ïa nga. Ka kti jong me ka ïai ban ïa nga. Kaba phylla palat na ka bynta jong nga kane ka jingtip, ka kynjang eh shaba ngam lah kot shuh. To ïalam ïa nga, Trai, ha ka lynti bymjukut. A shano ngan leit na u Mynsiem jong me? Lane shano ngan phet na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha ki bneng, me don hangta. Lada nga thiah hapoh jingtep, me don hangta. To ïalam ïa nga, Trai, ha ka lynti bymjukut. Lada nga hiar da ki thapniang ka step, ne nga shong haba kut duh ka duriaw, wat hangta ka kti jong me kan ïalam ïa nga, ka kti kamon jong me kan bat skhem ïa nga. To ïalam ïa nga, Trai, ha ka lynti bymjukut. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba hynriew. Jisu u la ong ha la ki synran, ki jingpynshoi ban leh pop kin wan khlem pep, hynrei kordit ïa uta na uba ki wan. Kan jin da la kham bha ïa uta lada teh sawdong u ryndang jong u da u mawtliat, bad ba yn pynnoh ïa u shapoh duriaw, ban ïa kaba un pynlong ïa uwei na kine ki barit ban leh pop. To sumar ïa lade, lada u para jong phi u leh pop, to sneng ïa u, bad lada u kylla kaba mut, to map ïa u. Bad lada u leh pop pyrshah ïa phi hynñiew sien ha ka shi sngi, bad u wan sha phi hynñiew sien bad u ong, nga kylla kaba mut, phi dei ban map ïa u. Ki apostol ki la ong ha U Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Bad U Trai u la ong, lada phi don ka jingngeit kaba heh kat u symbai snapa, phi lah ban ong ha une u diengsoh lyngdkhur, to jynrat ïa lade bad to thung ha ka duriaw, bad un kohnguh ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.